Aga di ka step ai ngo yo play sa sin bo play ka de kalat yang apa ka yo ban kren ni ka tinga jong play shupi ya dai ku play hp paro aga kerteng ka jong Jesus Christ o balong try ba unong padim jong apa jong pi ku play shibo ne fi ki ba subscribe ki ba snap yek dari ki ba snap yek kubor lang ba ka channel ka jonga ba ngai ba ublay nya rap lem ngi bangnya san lang ketinga jong ublay bangnya tip you you know Chris pada ke mon jong o leng ba ka ktien ka jong o but hagani ka por ka ba menta ngan kreni ka benta ka ba ar na ka tu ka team ka bang la ong up ka bang la ajp ka ba ka jingkli ka e ka Christianity ani ka e ka ta ka jing Kristan kumno ka Bible ka kren ha ke ba de ni ka benta ngelepe ka mat ka benengkong there is only one God dan tang away play ba ka kren gitu gimat pila pa sngap ka benta ka benengkong ha ka bele ka team ka e ka Christianity ba mentang ni pe sya ka mat ka ba ar ban nang pensasyu syu ka e ka ni ka Christianity ba ni ka mat ka ba ar ngan ai fi ka kong kan just summary ka de fi ba pit plate ka Bible da pit ngau tu ya ka e ka ba the Bible kadon man pensasyu syu ha ke bade ba kene ka jingkali ka e ka Christian nanti tadi kata ka jing Kristan ka benta ka ba ka benta ka ba habangi puli ka Genesis iwe arpenyo Genesis iwe like way but Ecclesiastes nyo arpo kandai habangi puli ya ka benta na kiktien ka jang oblay habala thao yang ni habala thao neng kong ye ubrio habang ye puli ke Genesis le thao yo Adam babat ya ke ye haga po ba thao neng kong ye ubrio dan ni kata ka right relationship battle but dena madao ki possess ki don ni kata ka jingtip ka basisha ki don ni ka hok ka basisha dan ruya ka jingkhoi ka basisha namar bangi puli gini khap babal ngi ibo ka ek barok ka bau bleu thau ka long excellent ka long pha ka long ka ba jana lani perfect but kum ta bangi puli ka Genesis life ra haka ba kum kata circumstances ubriu ba ka brio ka bening kong kidan naneki kiyo ban enjoy ia kata ka sweet fellowship kata ka jinges selok ka basultanat ane ka basisha bat ublay kata habangi puli ka ktien ka jong ublay henry ka Genesis lai haba ni puli ka Bible ka jingbam ko ngu jong Adam bat ka im ya ublay ya ka ni ka right relationship la bujli no da ka wrong relationship haga bangi ong haga habangi puli ka Bible ni sung thu ni khot e ka ni ka jing hap no jong ubri ha ka pau but nadu ka ta ka por ya ka right relationship la bujli no da ka wrong relationship mo was exchange for a wrong relationship ni do no e ka ta ka right relationship ka jongi but ublay nama ba ka pop ka la besut ken sha ka pertai habangi puli ka Bible na ka Rom san kat ar nadu ba ka pop ka la besut ka pertai lang ba jong Adam ka jing yap leng ba ka pop ka long yabaro Rom san kat ar bang tangi kit kendung ye ka ni ka jing pang pop baro ki brio ka pertai ki don ya ka ni ka jing pang ha ka ba ka Bible ka ong baro ka la pop ba la du na e ya ka brom ka jong oblay but damar kata kadao kani ka pop ka bangikit ka bala besut ka bala rung ka bali ka jingpang ka ba kenjamin sim ha ka jingim ka jing ka kalalong ka barrier yang hi bangin don ni kata ka fellowship badu play balik ka kalalong ka barrier na mau play ulong ubakhoy ublay ulong ubahak ublay ulong ubashisha ublay ulong ubajanai unum laban don ka jingaday ba ka ek bang khoy gabam shisha kata ka de bangi puli no hai sia san bu kun dai ar ka bata yangi bagi pop ki jongi ka pen ya khlat no yangi na ublay ubakhoy apa ni khlat yangi na ublay kata ka jing yap ka baning kong nadu ba ka pop ka besot ka pertai
bagi late na kan ka bertai ro la klemu nong pedem ka jeng bitar ka jeng ukan lap yang ya dojok ding pasor kai ngilong ki brio ki ba klem jeng kermen hakmat jeng ublay nado ba ka pop ka basot ka ngidon haga jing bitar ka jang haga jing penrem ka jang dai tang mala penya khla dingi dai tang mangidu no ka ta right relationship henry la penya khla dingi henry ngikit ye ka jing bitar ka jang henry ngikit ye ka jing tim ka jang blai ka dujok ding ka ap na ka benta jang asa kren ba kum nu wata bangilong ki ba klem jing kermen de ka dong ka jing kermen namar ba ublai lawan dal de ka pertai ba sispa ken iyani Kenang mengenang penjerong ni kanika kamat ka baar nama ngana nas kamat ka balai kamat ka besar ka besan kenapa fin sung tu ye ka ka ba kanika ka tieng ka jule ka kren ka bade ban ka ka ta ka jengek kristan te kum ta ka pop ka kalalong ka barrier ngi bangin ka fellowship ka jengi baru blay nama blay long bakoi blay long bahak kum ta la pinya khlat ngi no blay kum ta gilong ki ba klem ublay ka berde klem ka jingim ka jang ublay ka berde gilong ki ba dan jingerman ka jing bitar ka jang ublay ka long ka shan rong kle ka jungi lapinya khla dingi no ublay maki pop ka jungi ba kum ta gilong jengai na ublay jengai na ka jingim ka jang ublay gilong ki ba klem jingerman ka berde gilong ki ba klem jingerman wat langin late no na ka ni ka berde evel sa khat pra fila an puli kolosai iwe of way pila ban puli bara ka ba kum ka ta ka position kabagum kata ka position ka jongi ngilong ken ki bamla batip yo blay we are incapable batip yo blay baban im ye kata ka jeng im ka ba ukwa ingi bangin im badayang ni bon roi sa mo ong ba ubi ong dan yo blay de mar daong i ong bom dan blay de mar daong im tip yo blay ba shisha pilam puli ka sam khat saw di we do live in iang to namana lu ba ka pop ka besot se ka pertai dai tang bala pen ya khla dai tang mangila rem dai tang kit ka jing tim ni ka jing bisar ka jing bitar jong le ka dojok deng ka am ta ka benta jong ni dai tang baka bu ka barrier bang na ka fellowship lu hen deng lo incapable daladi bang tip yaw ni play ba bang em ka kom ka e ka bo play kwa sapule ka sam ka khat sa we do lai ka Isaiah an ru sa ka ban riu ba ka room ka long ba nyo ka de khat ka ba khat kani di kamat ka baar ban jubab ka kata ka jing kristan nangin poi kamat ka balai ka besau ka besan ka ban rio ni sa poi ka jing pukal pa fe sung thu ya ka ba ka jing ngai jong ka bible ka kren ha ka bidei bat ka jing ngai kristan ka jong ublei gur kho yu pi ba ka ying ka sem ka jong pi la bat comment pi la bat kali jing kali pi la bat phone yang ho number jonga bat gila banyak keren cucu hai ke bedai baka benta baka jikai naga ketien kacang ublay try no nakal pi tak inde kan ko pa video amen